Ki dkhot jong ka Hynñiewtrep Achik National Movement, Sohra Circle, hynne ka sngi ka 9 tarik u Nailar ki la leit ban ai jingïarap sha ki khun swet ha Mawsmai kaba don hapoh Sohra, hapoh ka jingïalam jong u Bah Manbha Kharmalki kum u President bad u Bah Ricky Swer kum u Secretary. Ki la jingïarap ki kynthup ïa ki marbam kum u khaw, umphniang bad kiwei kiwei de. Ngam don ei ei ban ong, tang ba tang ine i jingai ba rit jong ngi, ngi lah ban synñiang ïa phi. Katba ngi dang don, katba ngi dang trei hi ha ka kam jong ka sem ka lang, te katba ngi lah ka bor, na ka por sha ka por ngi lah ban ai jingïarap ïa phi. Te kum kine ki hynrei ruh to kin ta ba dang pule ïa kin minot bha ïa ka kot, te kin trei shitom. Bad kum tong tai kum dei kum. Te kumba nga ïohsngew ba ki Bah Wantei, ha kane ka sien ba nyngkong, te sien ki kynmaw ma nga ne kumno. Te ha kane ka por kum ka dak jong ka jingpdiang sngewbha. Oi, ngi la ïoh jingtip kane janmiet ïa ngi ïohsngew ban wan pule kaba nga ruh nga pule jingmut ha ki kam ba hap ban pyndan. Te tang mynta shiphang kumto i phone i accountant na kane ka home, i ong nga kin sa poi ki briew. Te kumto kumto hi nga la ïohsngew noh ba kin ïa poi. Te pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka por ka jingwan visit ka jong phi. Ngi sngewthuh ïa ka jingthmu ka jong phi ban ai ka kti kamon ka kti kadiang na ka bynta ban ïa peit ïa kyrshan lem ïa ki jingdonkam jong ki khun swet khamtam. Te ngi ngeit ba kita ki long ki jingdon ryngkat ki jingkyrkhu jong U Blei ban kyrmen ruh ba ma phi kum ka seng ruh phin nang ïoh kyrhai ki met ki bakoi ba ki bad ki lad ki lynti kumno ban ai ki jingïarap na ka bynta kito ki donkam sha tang kumta hi ki jingkren.